Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobyeng Jongpi. Ke Manchester United ka wayne ki klub yelek kai football bala bana ke English Premier League lingba ki nong penyak jongka ha ka Henry trik bat ha ka Henyo trik ubna yong arajar arpuar kin sahyar syaka snong sangshong ka snong ka bahab hapo ke Eastern West Khasi Hills District na ka benta banje ye ki kena ki badan sub ha ka jingyelek kai football ki badang hapo karta ka bakhat South nem bat khat Henyo nem ki kena yelek kai ki ban syak jet ha ka Manchester United kin sayok lat ban lech syak hi kai pentibit klem kado kono ka jing seu pisah ha Old Trafford badaga jo ka por ha ni ki Arsenal kan donru ka free coaching camp na ka benta ki kena ki nong penyai jong ka Sangshong Sports Social and Cultural Club kila pentip pat ba kino ki kena ki ba ang note ban wanya sim benta ki ha ban register shwa yaladi da ka ba telefon ha number prahnyo hendreu ar khandai saw lai prahnyo hendreu not hnyo lai saw ar but hnyo not san khandai saw lai san ar iwe Iwan hangi ban pentip pat ba syapi ba nagaliang jong ka Manchester United kawai nagi klub ka wala kampau ha ka partai hi seteluk kan sawan ban yu jap hapo madan snong jongi ha ka Andrew bat ka nyu tarik jong mantau penai na ka benta ban chip players nani kita kena ya lekai under 14 but under 17 ti habai dei bat kani nagaliang jongi kinong penyan ni ya kat ya wer ya baro ki kena ki badan kasap aga jingal kai football bagian subhan ban sim ya kani kalat kani kabu ban ban sim benta haga tegasni namar kani kan pli ya pi kalat ki kena ki bakam dan sap na ki badan sap tam bagian sya ban jit ban pa ya pi na benta ban leg free training syadu sya Old Trafford Manchester nagaling ke jongi ni pentip syapi bakani kan deka free scouting dan kam ba pensil AA ha ba piwan ha kan deka sni Henry na ka benta ki tiar je lai kai ki ba pi ha ban dan kam ha tu ka sni ni ha ban man rahi bat kum ju ro ka bai leg ka bai wan nagaling ke jongi ngam la ban ai syapi bat kum ju ro ya ka bam ka di pi ha ban kit kle hi Susu akhiri garsni kan donro ka free coaching camp baro sisni te kino kiba kwa bani simbenta hagatai gasni ki ha ban register shwa yaladi dakaba phila ban chufun how number pranyo riwa khandai saw lai uwepat pranyo riu not nhau lai saw a bat sahwe pat nhau not san khandai saw lai san ar iwei kumta la karpat ya baro ki nongkit kam jong ki wei pat ki klub ki badan ha kini ki dong ki tan ki jongi la ki kwa ban yo ek jingtip ki ba khamnya kila aru ban wan daladi ban kli lani ban wan susu ya ki jingtip ha wi dei bat kini ka kam yele kai football